Da ka jingsngew bitar halor ki kam leh donbor jong ki pulit ka Assam ha ka thaiñ Raid Nongtung ha Block 2, ha ka 11 tarik u Ïaïong 2022, ki paidbah nongshong shnong jong ka madan Umwang, Sabuda bad Jatalong ki la mih paidbah ban shong khlaiñ mongor ha ka shnong Sabuda ha ka distrik Ri Bhoi. Kane ka jingmih paidbah ban pynpaw ïa ka jingbitar bad ka jingpyrshah halor ka jingleh donbor jong ka Assam ka la long ruh hadien ba lai ngut ki nongshong shnong jong ka shnong Umpaklong ki la shah kynnoh ha ki pulit ka Assam, da kaba ki la kynnoh ba kine ki lai ngut ki nongshong shnong ki la leit ban pynjular ïa kawei ka jingkieng, hynrei kane ka dei tang ka jingkynnoh kaba khlem nongrim. La ïadon lang ha kane ka sngi ha kane ka jingïalang paidbah da u Bah B Sohtun, u chairman ka Synjuk ki Rangbah Shnong ka Raid Nongtung, u Bah Shanroi Mukhim, Rangbah Shnong ka Sabuda, u Sewdor Khmah, President ka Seng Samla Shnong bad kiwei kiwei. Na ka liang ki nongkren ha kane ka jingïalang ki la pynrem jur ïa ka jingpynibor kaba na ka por sha ka por jong ki bor pulit ka Assam, kiba ju pynthut ruh ïa ka shongsuk shongsaiñ jong ki paidbah nongshong shnong kiba dei ki Khasi ha ki shnong khappud. Bad ha kane ka jingïalang ki la pynrem jur ïa ka jingkuman jong ka sorkar Meghalaya ka bym shym la ïohi ïa kane ka jingeh kaba mad da ki paidbah ka Raid Nongtung. Ki nongkren ki la pynpaw ruh ïa ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingkhang lynti ïaid jong ki pulit Assam ïa ki paidbah nongshong shnong haba ki leit ïew leit hat, ne wat ki briew kiba pang ba shitom kiba hap ban leit sha ki jaka sumar, kiba hap ban ïaid lyngba kane ka jaka. Ki la ong ba kane ka jingleh jong ki pulit Assam ka la wanrah jingjynjar ïa ki paidbah nongshong shnong jong kine ki shnong ha kane ka thaiñ. Shuh shuh kine ki nongïalam raid bad nongïalam shnong jong ka Raid Nongtung ki la pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka jingshah kem jong kine ki lai ngut ki briew na ka shnong Umpaklong ha ki pulit Assam, kiba la shah kynnoh ba ki don kti ha kaba thang bad pynjular ïa ka jingkieng. Bad ki la ong haba ki la leit ban khmih ïa kane ka jingkieng, na ka liang ki nongïalam shnong kim shym la lap ïa kum kata ka jingkynnoh da ki pulit Assam. Bad ki la dawa ba dei ban pyllait noh mardor ïa kine ki nongshong shnong khlem kano kano ka kyndon, bad la dawa ruh na ka sorkar Meghalaya ba ka dei ban shim khia mardor halor kine ki jingdawa na ki nongshong shnong, ïoh ka mih kano kano ka jingïaumsnam. Kiba shah khang shah dam ha ka shnong jong ngi hangne ha Sabuda, kaba jur bha, kaba jynjar bha, kaba lanot bha. Ngi ba mih ban leit thied jingthied sha khyndew sor, ngim nym lait, ka lei ka wan, ngim nym, ki pulit ki la phah ban phai kylla noh ïa ngi. Te ngi kata ka ngi ba ngi shem jynjar eh palat. Sa ha kawei pat, kine ki briew jong ngi kiba la shah rah khlem da ka daw, khlem da kano kano ka dak, ba ki leh ïa kata ka jingkieng. Ngim ïohi, namar nga khie dang step mynne nga la leit peit ïa kata ka jingkieng, bym don dak kaei kaei ruh. Te kita ki pulit ki ong ba ngi la lap ïa ki briew kiba shong kiba sah hangne hapoh Sabuda, to ki briew jong ngi lai ngut. Ki ong ba ki suba ba ki la thang ïa kata ka jingkieng kaba don hangtei hapoh Wah Umler, kaba dei ban ïaid shapoh Umwang, Umtlieh kumta ter ter. Jong ngi na ka liang jong nga kum rangbah shnong, kumjuh ruh bad ki nongïalam shnong, bad ki paidbah, bad kito kiba ha ïing, na ka liang jong ngi ngi la leit ban sakhi mar syntip ïa kane ka jingjia. Na ka liang jong nga kum rangbah shnong bad katto katne ngut ki riew rangbah napoh shnong, ngi la leit hi ban sakhi da la ki jong ki khmat na ha kata ka jaka kaba ka don kata ka jingkieng, hynrei ngim lap ïa kano kano ka jingjulor ne ka dak sniew jong kata ka jingkieng. Halor kata ka bynta ngi kum ki nongshong shnong bad khamtam ngi kum ki longkmie kiba don ki khun kiba ngi dei ïa ka ban leit ban phah ïa ki khun ki kti sha wah sha neng, khamtam ruh haba ngi don ki khun kiba pang kiba shitom, ngi thmu ïa kaba ngin leit wad ïa ki dawai ki rasin, lane ngi thmu ïa kaba ngin leit ban wad ïa ki jingbam na bynta ki khun ki jong ngi. Hynrei tang na ka daw jong ka jingkhang dam kane ka sorkar, ngi duh nong noh bad ngim lah ban ïoh ïa kaei kaba ngi thmu. Hynrei katno ka jingsngewsih bad katno ka jingsngewkthang haba pyrkhat ïa ka jingjia. Hooid, haba ngi kum ki briew, haba ngi shong ngi sah ha sla jong ka pyrthei, hynrei shibun ngi mad ïa ki jingeh. Tang kawei kaba pynsngew lyngngoh eh ïa ngi ka long ba hato haba don kita kiba ïa pher jingmut bad ki don kita kiwei arngut lane kiba leh ïa kita ki kam runar, hato ka dei mo ïa kaba kin khang dam noh ïa ngi kum ki paidbah, kum ki nongshong shnong hi baroh kawei, ba ngin duh noh ïa kata ka leit ka wan ka jong ngi.